dan kota lewan butianya ino ya bertebat ya kaspa jongkan buat penut ya dia lewan butianya kajing boten wadai ya pikan syukur babi ing sangeton dapoy hikapor wan rangli wan jugi wan kloy no kata kiwa kajing kidang to surba kulap pero tuan tu aliwan no minta jisay piudang kod aliwan mo nyanya ino ya bertebat ya kaspa jongka wat penut ya kia lewan butyanya kaspa bat kasnya kim mentoy kim la serpai kordit ni pangdalele tang jisu hi ulong u dokter mensim tuk yang ya umenta ya pi unten kulak berotuan tu aliwan no menta jisu pinangkan tu aliwan butyanya ino ya bertebat ya kaspa jongka buat penut ya kia lewan butyanya balai pinsyu pedlo syariat kajing tim habaha uji su don lapang lagi lada pidang arta din aliwan jo dala di pinsyemi bajing sumpin yo kulap berotuan tu aliwan no minta jisu ya pinudang kod aliwan butyanya ino ya bertebat ya kaspa jongka buat penut ya kia lewan butyanya buat penut ya kia lewan butyanya nangkong engas nyau banai ngu yau blai nangka benta kene kapor jong ke jeng sikri blai hakaba ngilayo ya keban syakri yau blai lengba kini ki program kiba kum kini hadin kumba ar banai tam bangim syom layo latchu ya keban syakri yau blai kumba ngi jule hagipor kiba menswa apo kene ke jeng ke bekentang ke jong u andrai ngai ngu pat yau blai bau lapli ya kene kalat kalanti bangin yo aban syakri ya ukum ne langba kini kilat patai kubor kiba yarap yangi nakabanta ya kaban penbana ya kane kejeng syakri blai jongi nakabanta ki waipat kiba pej ya kane ka channel kumjurung ai ku blai nakabanta kini kiba ya don banta hakaban pen sawa ban penbana ya kani ka kubor jong kejing skriblai jongi nadu ki social media bat kinong ya simbentah kani ka por jong kejing skriblai nadu kejing ruai pen hem sim ki special number unong ples sedang kumjurung apdiang senya bah ya pi baro ki kun jong kebalang ki para rungai kumjuru ki waipat kiba ya simbentalang bat ngi hakane ka por jong kejing skriblai dakaba pipet ya kane ka kubor jong kajing skriblai jongi kebangin penbena langba ini ki social media kiba yarap yangi nakabanta ya kaban penbena
ya kane ke jing sekri blai ki jongi ha kane ke por ha ka ba nung kong ngas nyau ru ban ai ngo yau blai bau dang pli biang ya kane kalat na ka por sia ka por kum ka balang jongi ang ne ha balang presiden juai mangiyo ya kane kalat ya ka ban pen bana ya ka kubor jong ka tin jong blai man kata yeu langba kibor jing yarap jong pi ki social media angne ke por ngin teng ya ke jing skri blai jongi da ka ba phai sau blai ha ki jing duai kan raru bhanga ngu ye menak bentang ke por jong ke jing skri blai meyo iangi kumbang long ko turai lakat ar banai tam ngiladu ya ke kalat ya ke ban skri lai lu ya me kumbang jule agi por ki ba man suam anrai ngai ngu ye me atrai ba me dang pli ye ke kalat bangi dang yo ban syakri ya me kumne kumbang ngilong menta langba kini kitiar kitar ki social media kiba ngila ya kaban penpau ya kijing syakri blai jongi nakabanta ki prabangai ki kun jong kabalang bat ki wai pa kiba ya pej ya kane ka program ke jongi ha kane ka por kerku kon ruat ya ki banta baro ki bangin pendap kane ka por kenang bakan long kabor ke jing yarap yangi kiba ya simbenta kumjuru ya kitu kiba pej ya kane ka jing sekri blai ki jongi ha kane ka klimat ha ka kerteng uci sunga duai amen ha kane ka por ngin teng ya ki jing sekri blai jongi langba ki jing ruai ka ba sanspa nyiu phu pra bong kan mau trai ya kari kasi kan tiu barim baja son kamuhor Jehova haka pateng badangsa trai babha yeng banda yakari nakijingma hadin kani kijing ruai inyo ya kaban yalam haka bapule tin jong blai kumju ruban bu ojing duai daira rangba balang jongi iba pibi lartang jing ruai baro lait ligit khot san spa nyiu phu pra Ganti ubarin baca Shon kamuhor Jehova haka pateng badangsa Trai babha yang banda ya karina kajingma kan mau ya kiram pai Krista hapoy ling pot sem nang tray ai hakine ki pensara kaunjer kajing ai try nang tray bangin say ya kasap tibril tiblay akipatay benril baro milalong kajakari ngimom siladung kalawe ladamin menlong kasih pray babha yang banda ya karina kajingma Haswa bengin wan lang hablei ke jing duai
Dengan syak skor jeng pelin jeng blay bagi laban syam ikstan bi benta. Lagi kitab kesam nang belai kuwe dekat arkuwe do arpuar. Lagi kalau nang ke basah penriu, antara nang ke bah nyuk hulai dekat ke arpupra. Lagi citi ke bar upol cik Timothy kelang bandengkong ke depan nyau. Bagi citi ke bandengkong Apostol Petrus kelang basan dekat ke depan nyau. Aku tunjuk blay ke ong tolong belakar ku ya utrai. Namar lapan i hangai jingle isne kau pela jong u hakat nang ba kabas kem ringa ngalaong halak jing kerki la ot no yanga nakmat kikmat jong me ben ban melayu sneu ye jinger pat jonga hakaba ngalalenyar hame ublei ulong ke jakari berkebor jengi ka jingiram bahajan hak jenjar Ramar kata kan am shifting la ka kla ka khandau bat ka pen khi kilum haplen ka duryau la ki jangka ki karhu bat ki khi la kilum ki win namar ka jingat jangka ka don ka wa ki tu jangka ki pen kemen ka nong ba ublei ka jaka kentang kita barangkul ubah kli tam ublei udan hapdeng jangka en am pen khi yaka ublei unirap yaka bat kat ba dang step eru kijaj ben reu kilakhi bitar ki hima kilakhi win ula penmi ilaka ketin ka khandeu kala umno utrai ki pai udon bat ngi ublei ujakam ulang ke jakari jengi ale tu kemi jingle utrai kat no ki jingken ja ba ula penlong haka khandau upendu ik jingle thma hadu ka bakut ka khandau upen khen garanti bad kudia no ya usum utang ya kikliya pom hagading tos nga bato trip bangalong ublay mga en penkentiu ya nga haplan ka khandau utrai ki paj udon bangi ublay ujakob ulang ka jakari jenghi Henry ka babha ya nga banwan hajan ublay ngala penlong ka jakari jonga ya utrai ublay khnang bangan ya thu ya ki kam jongme baro Namar ublay syam la ai hangi ke mensem ke jing syap ting Henry ke jong ke bor berke jong ke jing e ban ke jing le adkar da ke ba bread halor jeng u ye ke jing kuslai jeng pi baro naba usma su kher mu u syapang jeng pi to ublay kerku haba Yos ngau ya ka kebo ya ka jing pulin ke tin jeng u tinggi pedam ke jeng duai ko pa jing ba beneng ngai ngu eme blai ubadap de ke jing e ke jing isne ngai ngu eme blai namar ke jing kerku ke jeng me ke jing daran kat ke jeng me try ya ke jing em jing i habarok khoi ke jing em ke jing i hoi lo jong ke jing man ke jing e ke jing le ke jing kendu jong ke jing em ke jing i harukam habi amat bagi dan keselah persai, rengi i ke tiga dan bor ke jeng metrai, kami sem lelendet ingi, bat mi jidaran kat bat ngi, mi hajan ingi habarok koi kipor jeng ke jeng ke jengi, ngai ngu me ablay, hoi, lamba ke jingket ku, ke jeng me mati kerhai, lamba ke jing sekri, bamlaai lamba ke balang ke jeng me ablay, lamba bar koi kipor, kiblai no, lamba kiri besnem kiblai no barok ablay. Hoi lang ba jing jia ki lang i le trip lang ba har ki bajia klang slak perthei habakum ka balang ngim selayo kalat ban sekri kum ba kalong bor ki jing ba kentang ki jongme lang ba ki jing jia ki arbnai tam ki lai na baro lang ba ki jing trip lang ba uni kunyang jing pang bla jia ha klang satlak ka perthei bla don ru han ki ribi ki jongi able hoi kum ki khon ki jongme kum ki Kristan ke jeng me kum ki balang ke jeng me atrai gila do ke jeng sekri haki yeng ki pakentang ke jeng me atrai re atrai ngi ngu e me nama ke kalat ke jeng me atrai melapan yo atrai haki khon ke jeng me melapan yo ka balang ke jeng me atrai hang balang ba ke jeng start ke sains ke teknologi atrai ha balang ba ke social media able bangila yo ban penlong ban penbenai ke khobor ngajing sekri ke jeng me ban penir so jeng sekri ke jengi langba ke jeng mane bat hadu ki ying sem ki jongi haki langba jong ki YouTube channel lamba ki TV channel haba ki brio ki ban page lamba ki ying sem bat haki no ki jaka ba ki don
ablay langba jong kani ka benta jong kani siteng jong kani kesngi ablay habai kum ki khun ki jong meng yo ban syakri langba jing penai ka jing syakri jing yami langba kini ki khubor kelat pathai khubor ablay gidan kami ka bor ka jingilam ke jong me ablay ka jingilam chak men sim kho ke jong me ablay baki ai barok ki baki pendep betrai bangla le na baki jing syakri jing bala digo langba jong ke jing roi pen siam sim strike bala ai ngi klang ka bor ke ya ngi kopa langba ka leka jing pule ke ting jong me try bagi tips scam lamba jing le jongi langba jing jing bengi kan du jing hasla berthei regi tips scam ke ting jing perken ma ngi ba me melong ble ke cekari ke jongi ablei bagi nam ting me ablei bagi ting me namar me long ble em sisa udaran kat bengi por baro jong ke jing ke jongi marka ta toy lang ba jing sikri ni ka por atoy ba bangin yo ru kham ta ma bagi snow ye ku bor ka tin ke jing me ba lang ba u sikri jing me utun mesan atoy irabi u lang ba ye scam dan kat bat u lang ba jipen kre ke jing u me lang da me sim ko jing me atoy irabi sisut pendap lang ba sim ko jing me atoy u ba lang ba ka ku bor ba pen mi bon ai hak reng jing ke ka por bagi snow ngi snap lang ba ki jing ke sem ke jing atoy ko long ke jing pam ka ba de sim atoy kham ta ki por bi ke du ye ke jing le em ke jangi atrai hoi aingu eme namar ki eki bam the kar hai ke em ke jangi hala ngi amar ke jing kom chu atrai ke balang ke jing me ke amar ke jing lang bak ni ke por ban pendep ki program ke per ki project per bagi lam yo ban penlong ke jing sekri me ko pa ringi tips khamba me menam inno ingi bagi tip ke jing le ke bangin mar ke jing jangi ngi tips khamba me ran kat bat ngi atrai jisu ira me try i long jing long sam ke jing try ira bingi bangin la bani IT thamai ha me ko pa lamba ke jing sekri jing kum kini try kara ai bor shu ingi em jing bangin IT hami lamba ci im jing simat ke jing ke sam ke jing baru langba ki bangi me keleng satra ka pather kum shu ablei irap ka try iran kam ye ka bor ke jing rap ke jing me a try langba jong kani ke jing jia ki bala tip ke jing pang ke jia langba undi coronavirus atrai plus sar keleng satra ka pathe atrai gi duai ke jing pen khia ke jing me atrai iki briu ki yo mat langba gunang jing pang ablei bakin yo mat ke jing kot ke jing khia jing ki ablei kam tam ki met ki sim ke jing ki bagi nam dan ka ke jing si ting atrai ba me dan kat bat ki ablei ya da ker ingir kum chu atrai bangin light lang ba udi khnyang jing pang kum chu ablei gi duai kerpang atrai na kamanta ki nurse ki doctor ki wi pat ki dong trei ki health workers ki wi dan benta ka kraw hak ba ke da ki ba ki sumar ye ki nong pang ki nang sitom atrai ki badan ki jing le ki patan ki badan ki benta ka kraw badan ki jing tes jeng ki nong trei sarkar ka district expression ki badan jang ki jaka habaro ha ki jaka ba per ai ki jing sat chong pa atrai ki lam jong lam jeng ri ki jing kum chu atrai baki lam ke ri ke jong hi atrai lang pra ke ki jing ko pa hirap mi ngilang baro atrai bikin pai khmat shame atrai pen pau le buram ke jong me atrai haki khon ke jong me bari ki bangai ke jong me klang start tak berthei bari ki bompat itu ye me kum chu ke ni i ke buram ke jong me ba ma me tang me hi long blai be empat besisha sahisin part ngi duai ke jong kat ke jong me atrai langba jing sekri jing langba kini ki bor pensawa langi bor ki langba ki social media atrai bagi ya snow ngi snap ki atrai klang sisa ka bor dak ta ke em ke jengi snow atrai ki jing khar par jengi han ke por map ki pop kerang kang bor namar hak kerang stress ki duai amen haswa bangin pai sa ka tin jong blai na kamanta ka kubor jong blai in yo chua ya ki jing ruai kerpang na ki khun samla jong go balang u mon laj pakanting bat ki perlok jong u kin snyaw bahaban ai ya ka special number jong ki ka jing ruai bangin ruai ha kani ka por kadai ha ka tin penar chanya skem ha ublai Di sursa hakani ka perthai trong wasa wadin wa yoma kidak wa pla perthai wa ro de pisalang
skem iha ublay o woker woda dan duai ina do mensim berlokham artati bero ipianga o woker woda awapet ye wajah pertai deja kam wadato ktin ublay iwan wole kam kiwang eja o sedu o ti em ha o Tanya skem iha ublay o woker woda dan duai ina do bensin perlokham artati waro ipianga o woker woda no ye I imwa thme I por dang cha wo lai nei ba be jing imwa rim in o ka tu che de ben be cha prang lu ti wa thme Siau pelai jahat bertai Neba dedep to chua Hakak tin ublai Bandep no Kang wadato Jisuan wo pelai Ye ine ni Jisuan wo pelai Ye ine ni waro Min pai sakaktin ke jong blai na ka banta ka kubor hakanega por ka bangila ban sem na ka kitab Genesis kala nong balai pa nyeu the court iba arpo pra iba ong kumne kumta haba kita kinong khayi ki kenja midian kila yajlaj yaki kila kring bat kila kentiu yau Joseph na kata katliu bat kila dino yau Joseph ha kita ki kenja Ismail arpeu kisbai rupa bat kiru kila walam yau Joseph syakari Egypt tungin pendemang jungduai kan radobha trai bo blai unong penim jongi ngai ngoi me trai sachisin pan mamesya yangi kumne ya kabangin yo ya kaban syakri yame hagane ka kanta kanrat habang pai syakaktin kicong me ngan kren ya kijing syakaktin pe em kicong me mayo ia try ya kijing lengkot jong kijing mut jing perkhat kijing bom la kijing bom biang kiconga anrai ngai ngoi me try ba medang yalam me medang korku hadu kaneka kanta jong kijing im kiconga ban ngai ru try bah kaneka pon man kren ya kijing sisain ban kaneka tien ke be im kicong me yarap kan rat bakan long kabor kijing yarap yang amarwai bat yang hilang barok
pat baro kitu kiba pet ya kanika program langba jong kanika por jong kecing skriblai ki jongi isnaya try ya kaban yarap kerkuru ya kabalang ke jongi maka nang yo ya kalat ya kaban syakriya me kumne man la katayo nakabanta ban saya ki jingbam ki bakenjaman sem nakbanta ki khun jong balang pat ki wai pat ki rungai pat ki parajai benru jongi kibadon hakanika ri relum ko baik ki jongi tus nyawa try ya ki jeng duai nambang apan banung adem kerteng jong try ban nong panim jong yu Jesus Christ amen patu ka bentana ka tin ke jong blai ka mangalang pulen ka baong kumta haba kita kinong kayi ki kinjami dian kilaya laj yaki kila kring bat kila kantiu yau Joseph nakata kasliu bat kila dino yau Joseph ha kita ki kinja Ismail arpeu kisbai rupa bat kiru kila walam yau Joseph sya kari Egypt habangi pai sa kaneke benta jong kaneke tin ke jong blai ngio i baka kren sapang Joseph ulong khun ubakat wai bat ubakadu jong Jacob Yau ba upa jong Jacob i tep mensim badu airu kabenta kabakongsan na kabenta unu khun khadu jong haga jakaba un ayau khun nengkong reu ai panban sau neu khun khadu jong bat ngio ipade ba kajing im kajong uneu khun jong kalong kabat kabajanjar kabasosat namar la iben sya ban ben ha la ki jong ki hinmen ki jong hanrai ha pedeng jong kita ngio i baki don sibun ki ki nuksa ki babha ki ba une Joseph upen i nakabanta jong ki waipat bat kumjuru nakabanta jongi hadu kine ki sngi langba ka jing im langba ka jing long langba ka jing keren bat ka jing yat ka jing yeng jong ki don sibun ki jing mut ki ba ayangi bakin long ki jing kerku nakabanta jongi lada ngi but bat le yaki kaban nengkong kenuksa kaba Joseph upen i kalong ba ulong kajing kerku ya kiwai kene ket khot ka yathu shayengi ba ki men ki jong kiladi merau yau Joseph ha ki kinong Midian bat kini kilawan lam yau Joseph salaka jonggeri saya Egypt bat anda poyang ta kiladi merau biang ya bat latit merau ya da uwai uriu krau jong usim paro bat uta udai Potifar bat kaksin ke jong blai ke yathu yangi hake kitab Genesis nong lai bukundai dekho di pesan kaong kumne kala jeru nadu kapor bau labu yau halor la ka yeng bat halor ki ai baro kat ba uladon ba utrai ula kerku ya ka yeng jong uta upenja Egypt na kabanta Joseph bat kajing kerku trai kalalong halor ki ai baro kat ba udon haka yeng bat hakalangka kata kalalong kajing kerku na kabanta kajing im ke jong Joseph bat une ukon rat jong ulamat ya kajing kerku nadu na yeng hadu habar parabangai be kum hakane ka por jong ki jenge hato ngi lalong nem kajing kerku na kabanta jong hi bar hukum ju na kabanta jong ki wai Jesu ong ha ka gospel jong Matius nong masau khot khat lai bat khat sau upen pau shai ba na kabanta bangila ban long kajing kerku ya ki wai pat kadon kam yangi bangin long kamelu bat kajing shai jong kajing im ke jongi hatu
ngilalong ne em kumta ngilalong ne em kablu ban penbang lani ka jing shai ban ai jing shai na ka banta ki wai pan ni ngi su syakri da ka ba su itu yau jisu om da ka ba tip thikna lani da ka ba ngek thikna hoi habang ipai sa ka jing im ko jong trai ban nong pen im jong yu Jesus Christ ka perthehi barok ko wai kam syom la itu yu bat dei na kata ka daw ka tin ka jong blai ka ong aga sti ben kong ching nong korin kal nong ka ba ar de khot ba phra ya ka ba om don na kita ki ba krau batri jong ka ne ka perthai bala itu namar lada kila itu kin om dala saknar pna ya utrai ka burom kane ka khot ka pau sai kadar bagi jong ka perthai kim syom la itu yau neu trai ban nong pen im jongi badai kata kajing bom itu ke jong ki ya u baki lasa nar pna yau nong pen im jongai jong pi da kajing mut ka ba skem ba ka jong ki ban pen kut ban pen du ban pen dam no ya une ujisu nasla jong kane ka khandeu han roi para bangai be kalong pade mar khong pong kam syom la long kumta han rai ngio i ba ka ei ka bau jisu lebu hasla jong kane khandeu kala roi bat kala long jingker khu na ka banta ki bangai ki badon hakaleng saudong jong ka perthai abang hakini ki por jong kini ki jing e ngio i ba ki bor jong ka anh ki ong yengi ba ngi hap pan syong hayeng bat kata kalong kaba ka sorkar kadon ka jingmot na ka banta bangin la pan laj na ka ni ka jing e kabalong ka ni ka klam kabawan na ka banta ya ka ban bamdu ya ka jing im jong i wei pe wei bat haka ju ka poru ka ni ka yerap yengi para bangai pe ba habang isyong hayeng kaya rapu yangi na ka banta bangin laj na ki jing pensoi ki ba bonjat ha bangi su ne ha ka ju ka jaka halaka jong ka yeng bat i ong ru ba om dei ban lech sang ne lech kai na ka wai ka yeng sa ka wai ka yeng kalong ha ka ju ka por ru kaya rap ya ka ba nginam penbit jing pang ya ki wai lane yo jing pang na ki wai haka juga por kaya rap yangi bangin nom ya lorni iwai ya iwai pat da kabaya tukhana habangi lekai cha ki perlok ki jongi hanrai haka juga por perbangi be kadawaru yangi bangim dai pat de ban khang tala yala ka jong ka donut bangin pediang yau trai ban nong pen im jongi lani bangin pai sau trai ban nong pen im jongi langba ka jing im ka jongi ka donut ka mansim ka jongi bat ki bor ka jong ka an ki ong ru bangim dai ban ya jan iwai yai wai pat yong kata ka social distance nang ban laj bit jing pang bat ban laj pen bit jing pang sya ki wai pat haka ju ko poru haba ya ong kum ta ka mor ru na ka benta bangin nam pentingit iwai yai wai pat bat bangin la ya ka ban long khuoj halaka jong ka jing im hoj ka ne ka jing khuoj ka long ka ei ka ba ka tin ka jong blai ka kwa na ka benta jongi bangin long ki ba khuoj ka bible ka ong ha ka sti ko nang kong jong petros nang kong to khod khat san an rai kumba utaw bala khod ya phi u long u ba khuoj to long ma phiru ki ba khuoj ha ka jing long jing im baro dei kini prabangai be ki ei ki ba lada ngila ya ka ban pediang ngila ban pendon kam ya ki ha ka jing im ka jongi kan long ka jing ker khu yangi bat ru na ka banta ki wai pan ka banta ka ba ar ka ba Joseph upen i kalong ba u ap ya ka por ka jong blai sam kerki kwa ya ka ban ile persya
lene kwa ya ka ban pan i ya kata ka bor lene ya kata ka jing start lene ya ka ka ba ula ban le hanrai u ap ya ka bor ka jong blai ka tin ka jong blai ka ong ha ka kitab Genesis nong life kundai khot ar peway hanrai utrai uladon rengkat bat u Joseph bat ula pan i ya ka jing isnai ya u bat ula ai ha u ka jing man bha hakmat u nong ap bandi kata kalong ka ka balaja ha ka jing im jong une usyakri jong blai kat kata ka jing kerku ka ba ulawan ra ha ka yeng ka sem kun rat jong u Potifar anrai kalok jong une ukun rat u jong u kala keno bom dai ya u Joseph bat ha kata ka jing dia u Joseph syam la ang sikentin syam la yania lane don ba yarab don ba itu namar ulong marwai u jiu ha rinong wai hari Egypt ulong tang umrau don ba kan mau ya ke kerteng ke jong udai ai bat une ula syuap baik ya kapor ke jong blai bat kon rat jong Potifar ula phaset bandi ya bat mde tang hakka bandi pai ba anrai la ong balaset usak ki benta ki bakham siapo jong ke bandi anrai namar ba ka donot ka jong Joseph ka phai chau blai udon rengkat bat u Joseph bat laong ba uni unong ap bendi ula mon bha ula nyau bha ya ka ai ka jing long ka jing im ka kren ka thlej ka jong Joseph bat dei kata ka bala pelong ya uni unong ap bendi ba un ai tilut ya barok ka wai ka bendi hakakti ka jong Joseph unong saset bendi baun pek ya ka bendi baun penbiang ya ki don kam jong ka bendi hakaju ka poru baun ap ya kinong sa bendi hakata ka bendi ka ba uru usaset lang kata ka long ka jing ai tilut ka jong Joseph ialah ka jong ka jing im ka jing long hak ka jing penyai bat kat kum ka por ka ba blai utmu na ka banta ka jing im ka jong kum ha ka ni ka por jong ki jing ka ba ngi ha ban mat ban ngi la yai lang ba la kum ba arbnai tam parang mai ba kala dai yang ya ka ban pen thamai ai ti thamai phai thamai xiao blai ban pen thamai ya ka ai ka jingai ka bangila don baro sikata tin jong blai ka ong ka jing ruai sam ka ba khandai busan khot ben riu ale dongin yamane bat dem ngon dongin ya dem kho siu hakmat utrai nong thau jongi kata kalong ka ai ka bau blai kwa na ka banta jonga bat jong pi da ka bangi ai tilut yala ka jong ka jeng em ka donut ka man sim ka jongi ha ki jing penyaj bastard jong blai berapa ngai ba lada laj na kata lada ngimle ya kata kapan pau bangi landet yau blai ngim som ko ngu yau blai bat ngimle ya kamon ka jong blai bat ka jing sneu kala banwan ha ka jing im ka jongi kumba kalawan ha ka jing im jong usim ki Israel uhab long ka Bible ba une u ahab usim jong ki Israel ulale kata ka basneu hakmat jong blai ha ka ba ulanget ya ka jing penyaj jong kamahadai ka jong u ka Jezebel ka bawan lawan ra yau blai bal ha ka yeng sim ha ka ba u ahab ulalandet yalau jong u konra yalau jong u blai
umpat ula itu, ula bot, ula syakri, ya une ubal jong ka Jezebel, kabalong, kajing bita rahmat jong blay, na kabanta kane kajing le jong une usim Ahab, ka Bible ka ong, hakai kitab kebeneng kong kisim kalnong kanyau khot beneng kong, te Elijah, unong Tishbi, ubalalong way, nang kinong jiliat, ula ong hawahap, kat ba utray ublay ki Israel, hakmat jong ubang ayeng, kanom don jer lemne slap, hakin ikisnam, hanray tang kat bakum kaktin jonga, kanay kalong kajing kren Persya, kajong Elijah, ya kabau blay ulapha ya unong itu lepa jong Elijah ban kren Persya ya usim Ahab namar kajing le landet ke jong kajing bom son nyeu ke jong ya lau jong blay bala don rengkat bat ulabot pat ya ki wai pat ki blay pat ki jengat modor para bangai beeng kat usim ha kajing paho hakajing biang jong kabor, hakajing biang jong kaspa, amdan ay kabaun kordo, hanray Elijah ula ong ya kanam don slap hakinekisnem, kat ba umpat kren Elijah na kabantaban yo slap, wat ka jero don, habaw slap at ka jero don, kari bat ka kendeu kanlong kumno, ngia tipaya kata klem da pelejeng moro kanam sneu kan wan baik habawan kanam sneu ka kajing kabahapan mat kadai kajing kerdu nadong syadong kat kajing paho jong une usim Ahab hapo kayeng sim hanrai ulahapan mat yakin kajing kanam sneu hakajing ke jong para banget baik hakine kisngi ke jongi eldangi pai chakaspa kalong pahu langi pai chakajing start kalaku rasong hadu bomla theu chu lada pai chakibor kibor yele jong ki ri ki badon bor ki bomla nyeu chu bat kine ki ki jinglong ki bangi hakine kisngi kala pelong yang iki breu ban sneu sarong yalade ban sneu ba amdon kamblay kabyang ngila dangi hi yangi ngihi ngin penim yangi kata kadai kabor bat kajing perkat jongi ki breu hakine kisngi hanrai para bangai be kajing kabangi hap ban mat kat kata kabor kat kata kajing start kat kata kepahu kespa kaba kepertai kadon hanrai hapan pendem ha une uknyang jingpang uberit ba yau ba umla ya kaban yo i dala ki jong kikmat amdan sim amdan patsya amdan presiden amdan minister amdan riuhan nadu baritam hadu bahetam une niang jingpang corona rich ban pensitom yano umat pej na pang kabenta kabalay jong kajing kajong Joseph ngiyoi ba udon kata kajing syania teli haublay usyania bej haublay dai kata kajing syania kajong haublay kabalawan lam jing kerku ya kajing kajong kakten kajong blay ka ong kitab Genesis nong safu wait khot sau peu mame menlong halor kayeng jonga badaki kten jong me onsen syar ya kibreu baro hanrai tang ha ka khetsim manga nganlong ubakam kraw halor jong me kaneka jingkren ka jong usim Egypt uparo yau Joseph kalong tang na kadaw ba
Joseph Shania teli ha ka jing penyat ka jong blai ya ka jing im ka jong u bat ngila ban modur na ka jing syadi mrau ula poi cha ka jing cha set hapo bendi na bendi mentapat upharu ula pengtiu kerdan ya ubah hakli tam jong ka hima Egypt like no na usim Pharaoh bat kane kalaya rap ya usim Pharaoh bau Joseph ulala ban kunai ban pelang ya ki jengbam nyeu peu snem nyeu snem jong ki snem ki basai so na ka bantai ya ka ban pendabam ya kita ki nyeu snem ki nem sneu ki bandang wan hakum kane ka por jong ki jenge kai para banget pe ba ublai ukwa nangana phi kum ki banget hoj ngimat ya kane ka jing ka balong menta ka bang ngimpat jumat ngimpat jutip ngimju perkhat bangin mat ya ka ile se bang ngimju phos neuro bangin hapan mat ya ka bakum kane ka jing kane kala jaru ya ki khon Israel kakten ka jong blai ka ya tho yang i bahaden ka jing song mrau jong ki khon Israel kum ba saus pa snem hari Egypt ublai ulasai ya Moses ubreu ubashania tali ha ka jing penyat ka jong blai ya ka ban pelaj mrau ya ki khon Israel nari Egypt bat ha ka jing yalam lenti ka jong u andala poi hari pidim kakten ka jong blai ka ong na kitab Exodus nong kanyo khodi pra anda kum talawan ki Amalek bat ki layele maya ki Israel ripidim prabanget be kajing dia kabala dia ya ki khon Israel kalong ka bakim ju poi perkhat bakin ha paniele tma katma ka banengkong ki ha paniele hang ne ripidim kim ju pos neuro bakin ra ya kawat yaw sum kim ju perkhat ru bakine ki jeng kin wan ha ka jeng em ka jongki nado baki mi nari Egypt ublai uladon rengkat batki langba Moses da urishot lo urishot ding ublai ula penyai rengkeu ya ki ha keduriau ublai ula pendap bam ya ki da kemana kim don jing kuslai kim don jing keru habakis liang ublai laong ya Moses ban penmi na mau siang bakin di ya keban penjas liang hanrai hang ne hari pidim kila kendu mau siang ublai syam ong ya ki ba ublai unyele ya kene katmana ban tajungki wong ublai pihap ban yele ya kene katma pihap ban mi ban ya khon wat lada kimpat ju yele ma meno medur ki badang sulai naga jing long mrau ka e kabor ka bakidon hanrai hang ne ki hap ban le ya kene ka kam wat la kim ju tip wat la kim ju bena wat la ki pat ju le meno bat unong yalam jong ki hang ne ru udai u Joshua Om Shu da Moses ubalaya lam yakinadu nari Egypt kadba Moses Aaron bat uhur kilet kiu shalor jong ulum bat la ong hang ne ba anda poi halor lum Moses ular ra yala ki jong kikti shalor kadba kikti ki jong u kidang ne shalor hakata katma ki la ki Israel ya ki Amalek hanrai hadin kawan ke jing thaj how Moses so cry kikti nang kabara shalor hap no kikti chapo Maria hap kikti chapo la ki Amalek ya ki Israel badai hang ne ba Aaron bad uhur kilai yarap nang kabentau Moses banwat jakasyong nakababu yaw mau kersyan ya kikti jong Moses bakin ra sejero shalor
bat kalane kumta hadu banda sep kesngi bat ki Israel hapo kajing ya lam jong Joshua kila job thiau ya ki Amalek para bangai baik kene kalong kaklam kabawan dia kajing im kejongi kabangim jupoi perkat bangin hapan mat ya bakum kene ngim jup modur bangin mat ya kene kajing bangin nom yo shu ban lek rung kajing mane ban syakri yau blai ngim ju perkat le si ba ngin hap ya kaban shu song ayeng om shu ban lek visit na kawai kayeng chakawai pan bat kumta ter ki jinge lang ba kini ki por ya kabangim ju hos new bangin hap ban ya lang ba kabakum kane ka jinge hanrai nyai ngo bangi don ublai ubaim uba don rengkat bangi ladangi ngi pai seu bat ngi hap ban yale hi ya kane ka jingile dalade da kam jinglong ching em bakan jaman sem ban sim kia ya kane ka kam khnang bakan wan ra jing job ha ka jing em ha kane ka do da ka jing duai bat ka jing IT lot da ka barra yala ki jong ki kum barra umasas am na kabanta ban syo yano la ne ban sim ai nano hanrai kajing ra ya kikti da kaba IT lot shau blai ha kajing duai klem man thai ngim dai man ban man thai ha kane kajing yala kumbalalong ya Moses Aaron bat uhur kidon laingot menta ngi hap le hi halak jong ki yeng ki sem ki jongi om shu kum ki por ki bamen shua ki bangi yo ban wan ban syakri blai hakane ka yeng ka bakentang ka jong blai le se ki por ki bamen shua ngi sim sting ya kane ka kom jing syakri blai jongi ngi wan syaki jing yeseng ngi shu song ngi shu snap ya ka ka ba unong ya thukhanau dan ban ong bat teng le se ngila ban shu yo thia hapo ying mane hanrai menta para bangai be ngi hap ban le hi ya kane ka kam kumbalong Moses Aaron bat uhur da ka jing ya trailang jong kini ki loi kalala wan ban wan ra jing job ya ki kon Israel hakat ma persya ya ki Amalek komjoro ya ki long yeng ki jongi ngedon ukpa ke kemi pat ki kuon kabania rap lang kabania turai lang kawai na kabanta ya kaban wan ra jing job hakane ka jing yele ke jongi ha ya kane ka thma persya ya kini ki jing ki bangi hap ban mat hakine ki sngi ngimdai ban sim sting ya kene ka kam lane ngimdai ban knyom kumbak knyom ki kon Israel ha ka jing yai lanti ke jongki ban wan haba ki me na Egypt ban lek ser kanan ki don satang ki jing knyom hanrai pana banget be tongin thai shau blai klem da pot klem jing knyom kumba ong ka Bible hagi chithi beneng kong chakinong Thessaloni lanong batsan khot khanyeu to duai klem da put kambet yangi ban sule tangdep lane shu duai tangdep hanrai ban yai teng ya kaneka kam klem da bu put ya ka jing duai ha ka bangin IT ya ka jing im ka jongi ha ublai kumbala duai Daniel ong kten ublai ha kitab Daniel nong ban reud khot be chpeu te habau Daniel ulatip pala soy ya kata ka jing tho ulalai salayeng te ka jing khang yit jong u kilap le rang hang ha kapulet jong u chapang Jerusalem bat uladem laki khoseu lai sin chisngi bat uladuai bat ula aingo hakmanu blai jong u kumba ula jule mansua kane kalong kapat don kam na kabanta jongi
kum ki khôn jong ka jengai bangin pendem hakamat jong blai da ka ba ai tilot nang bau blai da ka jing isnai ke jong u le se on ye rap yang i kum bau la ye rap ye ki khôn Israel kum bau la ye rap ye Moses kum bau la ye rap ye Daniel kila yo ya kaban laj im na ka jing yam bat ru na ka banta jong i bangin laj na ka ne ka khlam kabawan ya kaban lan shop hakaleng saudong jong ke perthai wat hakane ka rilum ke jongi ublai on korku yang ikum ki banget bangin yo bor ya kaban syakri yo ya bat ya kaban IT lot la ka jong ka jing im ha ki jing penyat ki bestat ki jong ublai na ka benta ka buram ke jong amen. In penwai no ya kijing skriblai jongi na kijing ruai ke ba ars pa prabeusan pio i yumrau hebru bau dem menstep mensi bat met puduai la pulit ukon mau ya keseyon laharin song mrau ba jengai la jingkang yet iple sepang kasalem lang ne kum kimrau ngisa kandiat sngi ya kajingwan jong usim ha kaburom piap ne em man kasngi ruai baro lat ligit khot bat ka kharos na ka ba aspa prabeusan Iyo iumrau Hebru baudan menstem menskiban min uduai labulin uken mau ya kasiyon lahari syomrau bajai lajikang yin piple syabhang kasalem lahang ni kum kimrangi sa kendasngi ya kejingwan jong usin ha keburong pi apni man kasngi Wasyakting bantu syakalawating nakakrem kising ruban kenran ublay udan yalyapi unpelan luangan unpasenran lajikang yip piple syapang kasalem lahang ni kum kimrangi sa kendasngi ya kejingwan jong usim ha keburong pi apni man kasih Koru blai ba im tolong shlom ya ka jing lai im ba rau korwai ya kikmat ya kmi ngong shalom seyon nang tapin tan la utrai la Kang yin piple syapang kasalem lahang ni kum kimrangi sa kendasngi ya kejingwan jong usin ha keburong pi apni man kasih Tongin penwai ya kene ke jing skriblai ke jongi
Kendara ubahang ya ingu email lang bay jong kini kapor jong jing skriblay hakabay malay alam yang ini. Yarap atray ban kerku yang iway peway kum kirungan. Mangin yo bor ya kaban kmit ban pej ban duai klem daput klem jeng kenyum mat klem jeng taj. Ya me nakabanta ban wat ya ke jeng senyum haga kmat jong me nakabanta ke jeng isnai ke jong me ya ke jeng im kepadang sa ke jongi. Kerku yang i kumbangilong atray. Yarap yang ini, tu dah ai rupa kejeng iba kejong belai buka, kejeng ai pada piang jong kun jong mau Yesus Kristus, lem baslo patiang basai bor jong mensim makoi, tu ai bagi gelai wau belai kenong lem rekat bangi, bat kirungai, kibadon pok balang basi telu pertai, bat rui wai pay wai mensim, iba lasyak ta, iba lasyak pensitom, hau neuk yang jingpang corona. Nadu mentaba ceduki artaba. Amin.